Welcome to the PBSL channel. Paralok baroh, haba nga ïohi ïa kane ka jingjia, ngam lah ban shu kut tang ha lade, khlem ïoh ka lad ka lynti kumno ba ngan pynpaw lem kaei kaba don hapoh ka mynsiem ka jong nga. Bad ngam lah hi ruh ban set ïa ki ummat. Katno ka jingthang ka mynsiem haba nga pyrkhat katne ka jingjia, katne ka jinglong hangne hapoh ri Khasi jong ngi. Katne ka jot ka pei ka wan. Ngan ong hangne, ngi ki shynrang, wat la ngi dei ki bieh phiengrai, hynrei ngim dei pat ban bam noh ïa la ka jong ka doh ka snam, ban bam noh la jong ka met ka phad kaba ngi la pynïar, kaba ngi la pynsuk thied, bad ki ngi la pynngam jylliew ha kane ka sla pyrthei ba ïar. Ka long ka pop kaba khraw haduh katta katta. Ka long ka jingsangsot haduh katta katta. Na ka liang jong nga, ngam lah shuh ban ong haba nga peit ïa kane ka jingjia. Nga khot nga wer ïa phi ki para shynrang jong ngi ki khun Khasi Khara baroh. Hooid, ngi ki shynrang ha ka dustur jong ngi ngim lah ban ïoh ïa ka jait ka kynjia. Haba ngim don jingïadei jingmut shuh bad ka lok, ngim lah ban ïoh ïa ki khun ki kti. Ngi leit phai sha ïing kur, ngi don bha hi ïing i mei i pa, hooid, bad ki khun pyrsa lane ki para la jong. Ngim lah ban ïoh ban ïalam ïa ki khun ki kti la jong. Hynrei to tip ba kine ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi ki dei ka doh ka snam la jong. Wat la ngim lah ban shong ryngkat ha ka jingïabom ïasngewthuh jingmut, ngi shong la ka jong ka jong. Hynrei ban ong ba ban bam noh syndon ïa ka met ka snam, ïa ka doh ka snam kaba ngi la buh, ka long kaba bakla haduh katta katta, kaba pynjah burom ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ym tang hangta, hynrei ha khmat jong U Blei ruh, lada ngim lah ban ïoh ruh, lada ngim lah ban bsa ruh, hynrei ngim dei kein ban kput lane ban lehbeiñ ha kum kane ka jingjia. Lada ngim lehbeiñ, lada ngi buh ïa ka nam ba burom, ki khun ki tip ba u pa jong ngi dei uta. Ynda ki la heh ki la san, ki tip ba u pa jong ngi dei uta, hynrei bym don bad i mei. Ki khun kin don ïa ka nam bad ka burom ïa u kpa la jong. Wat la ngim lah lehse haba bym don ban bym shong ryngkat shuh ruh, lehse ngim lah ban pynbit pynbiang, hynrei ki khun ki ud ki nam ki ïathuh khana ba i pa jong nga i dei ita na shata na shata. Ngim dei te ban leit shu bieh phiengrai. Da bieh phiengrai, hooid, ngi shu bieh phiengrai kumba ngi ong mo. Ngi, ka mut, ban ngi don khun pathar. Hynrei don katto katne ki jaka kiba ngim ïahap jingmut. Te long haba bym ïahap jingmut bad kawei, hooid, lehse bym ïahap jingmut bad kawei, ngim, da ka por ka ïa ka dang biang, ngi lah ban shong kha biang shawei, ban don biang bad ki khun bad ki kti. Kata ka jinglong briew lehse na ka liang ki khun Khasi jong ngi bun, namar ki shynrang jong ngi, ngim ïoh ïa ka jait ka kynjia. Hynrei kum kane ka jingjia ban pynïap syndon, ban ot ryndang syndon ïa ki khun la jong, kane te ka bym lah ban pdiang ha khmat briew ha khmat Blei. Haba peit ïa kane ka jingjia, ngam lah set shisha shisha ïa ka ummat. Nga sngew nga mong haduh katta katta. Nga sngew ba ka mynsiem ka lung haduh katta katta. Ko khun Khasi, ko para shynrang, ngim dei ban bud nuksa, ngim dei ban peit ïa kane ka jingjia. Bad nga kyrpad na ka bor jong ka aiñ, na ka bor jong ka sorkar, kam dei ban bishar ei ei ïa une u briew, hynrei directly ka dei ban ai beit sha u sai phasi, khnang ba kin ym jia shuh nangne shakhmat. Dei ban ai direct beit. Ym donkam jingpynshitom kiba kum kiwei kiwei, hynrei ki jingpynshitom beit sha u sai phasi beit. Kum ka dak kaba kum kine ki jingjia kin duh jait noh syndon ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Te paralok, nga kyrpad ba nga sngew ban ai khublei ïa phi kiba kloi ban sngap lem ïa kaei kaba nga ka pynpaw. Hooid, ngi ki shynrang ngi don ki jingeh kiba bun lehse mo. Ngi don ki jingeh haba ngim ïahap jingmut lane ngim ïashong kumto. Hynrei hap ngin saiñdur biang pat da kawei ka lynti kein, ha kawei ka rukom pat, ngim dei pat ban shu leh ha kum kane ka rukom kam sngew ïahap. Khublei shibun.